Namar ka jingdang puteng ban maramot ya ka jingking dam la pelong ya ki babun ki ba nong lek nong wan ban ling a bat yat nom bha namar ki jing sakut blok ki badang puteng bet man la ka singi ban jam sa yang ka jingking dam la da dei ki balik sa shilong ne wan phai ru namar ki jing bat ki bor pulit ya ki kali bat sha ban yai tang yang namar ba ka jing maramot ha ka ne ka jingking kadang ya isakmat kumta la pelong ru ya ki babun ki ba nong lek nong wan la da dei ki banapo ka jela ne wat na baru ban yai no da koi pat kalenti ban poi kanong ba shilong ne wan phai na kani kanong ba kane ka de ka surok ka bangi hapan rong ling ba ka shnong umroi sakat lingsun ne ka airport ka bajngai ka ba aru pra kilometer ban poi kanong ba shilong ngi hapan yai ling ba ka ni ka surok na khap ki kan ro ki blaker jo ka airport ter ling ba ki shnong umden mission umrenja mau siat khnam shadu ka shnong mau tawar mau kan ro ha mau lai bara bangi la poi ha ki ni shnong ha mau lai ngilala ban lei segi jaka bo per ke bangi thumu shakanong ba shlong ha gane ga sngi ha bangi la persyang ban ya iling ba gane ga surok bat imat amar ga jingbon ki kali ngilap ba ga surok ter nadu ki khap kan ro ke airport kila jot ra thai ba ki babon ki benta jong ga surok kila kalalong kom ki pung namar ki tliu ki sar ki pelami akini ki surok kamtam hakum kini ki por liur ki por bajur slap ba kumta lada ga jingking dam kandang simpor ban pendep ya ka jing maramot la idon kam ba ka sarkar kan pai khmat ru man pen bhai ka ne ka surok kanang ba pai ba no le no wan kumchu ki nong song snong jong ki ne ki thain ken ommat ye ki jing e leng ba ka jing sniu no jong ka ne ka surok ka ba de kum wei ne ki butlum jong ki ne ki thain